jing puli na kisithi baar jang o Paulus bakhuj siya o Timotheus kalenong ka basaw ka khot ka banikong hadu bapra nga kan tuju re phia khmat jang oblai bat jang Christ Jesu ban bisyare ki baim bat ki bayam bada ka jing pan pau jang u bat ki bors jang u to yalap ya ka ktien to yai ban lah badai por ne haba om dei por to mai to sneng bat to kan tu wale thaj ha ka jinge sha bat ha ka jingi kai namar kan poi kapor haba ki breu kim tre shu ya ka jingi kai babaha henry bagi kwa pan sngap tang ya ka ba ki mon kin kan ton na ka bantai ala de ya ki no hikai ki ban pan hon ya ka jing kwa jungki bat kin pan phailandat na ka bas ngap ya ka jing shisha bat kin to ruma she ki puris kam kai mapi pat tolong barbor bas kam toket ya ka jing shitom to trai ka kam monong yalap ta pendap yala ka kam syakri ngalapoi ha klemat ban syak nya kapor jong jing klat no jonga kalapoi ngalele ya ka thama babaha ngala job ha kamare thong ngalari kendong ya ka jingen nadu menta lapan am na ka benta jonga ya ka pan sniat jong ka hok ya ka bau trai unong bisar bahok un ai hanga hakata kasni bat om tang hanga hi henry hakitu baro ki bala khmi lanti dik dik ya ka jingwan pau jong u ka ktien jong utrai ka sam ba hiu phuai ka shentur jonga kaniat ho ya ka jing pan jong me ko trai la pandap ka shentur jonga ta ka jing ro yemi ta ka buram jong me baro shisni wat kan tai no ya nga menta bangala teman haba ka bor jonga ka tlor wat ino lendet ya nga ka shentur jonga kanit yatho ya ka jing pan jong me ko trai henry ngate ngan yai kermen bat ngan yaro shushu yami ka shentur jonga kani yatho shapang ka hok jong me bat shapang ka jing pan jong me baro shisni ka shentur jonga kaniat ho ya ka jing pan jong me ko trai ngan wan ka jing ro ya ka borba jong me ko trai ngan kan mau ka hok jong me tang ka jong me marwei ko trai ko blei malai kai ya ngan adu ngadang samla bat ngadang pan benai ki ka ma phala jong me ka shentur jonga kaniat ho ya ka jing pan jong me ko trai kom tangan ai ngu ya me ha kamarin thing namar ka jing bat jutang jong me ko blei jonga hame ngan ruai bat ka dui tara hame ko blei hame ko bakhuj u Israel ka shentur jonga kaniat ho ya ka jing pan jong me ko trai ka jing puli na gospel bakhuj kat kum u Markus kalenong ka bakhat ar ka dikhat lai pu pra hadu basaw pusaw Jisu laong hagi pai ba ha ka jing hikai jong u lau siar bahai ki start an ki bakwa abaniat keleng hagi jan ko bajan sur bat ban yo ik jing kublei hagi jaka yo bat ki jaka shong bakan sai hagi snekok bat ki jaka bakhamat ha ki jing khawai ki babam tu ki yeng jong ki riu kan thai badda ka bale male ki nong long ki jing duai ki bajalan kin sriyo karai penrem ka bakham jur tiu Jisu la shong mar persha ka jakat heb jingkan show bat ulah pai thu kumno pai ba ulah no pisa ha ka jakat heb jingkan show bon gi baruspa kila no shibun nang talawan kawai kariu kan thai ka badung bat kala no ardamli ki bashong dor shipisa yulak hot nyalagi senran shaladi bodula ong haki shisha nga ong hapi bakani karigun thai ka baduk kalano khambon bani gitu baro kibalano haga jingen show namar ba maki baro kilano na kajing pahu jungki henry makapat na kajing dok jongka kalano lut phon baro katba kadon ban im ka gospel jong utrai